Man la ka sngi Saitjaiñ nga ïohi beit kane area jong nga ka nongkyndong ba ïeng shynrang bad kynthei. Mynnin ka sngi la ingkhong bha. Phi tip ba ki ïa kjup, ki ïa kjup thylliej. Ki ïa kjup thylliej ki shynrang bad kynthei kane area jong nga. Nga ong balei ba pha ïaleh kum ka mrad ka mreng, kum ka ksew, kum kata ka mrad saw kjat ba pha ïaleh kumne. Lada pham ïa don jaka te ïa ban ïaleh ngne lynti syngkien te, to ong ïa nga Bah Diengdoh, to dang kin leh ngan ai jaka. Balei pha ïa thad khlem kumto pat. Nga ïohi em. Da nga kren ma nga pha ïa mong. Te ïa kaba phan ïaleh ban ïohi kiba bun balang te ïathuh Bah Diengdoh, to dang leh in ai kamra. To ïa khai hangto leh. 4-5 minit la dep ka kam te ïaleh noh. Wat wan leh khlem raiñ ha area jong Bah Diengdoh Tdong namar balei da ïohi nga nga kren beit. Ïa kaba phan ïaleh kumto sop sop kyndong kyndong em. Te ka mut ïathuh ïa nga ngan pyllait beit ka jaka ka kamra te. Lada ngam shah ban rung ha kamra shong ruh hynrei ka shatar te ka don. Ngan khang kamra lajong hynrei ïaleh hangto mawstep ruh ym lei lei da. Ïa kaba phan ïaleh khlem raiñ to pha ïa kyndong kyndong em ban ïaleh kum ka mrad ka ksew ka blang ka masi em. Nai leh ruh kumto lynti syngkien. Namar kiba peit bad kiba ïohi kata ka shongkha shongman jong pha sha ruh kam long ruh kaba bha. Phan ïalong thik kum ki mrad ki mreng. Te ïa kaba phan ïaleh kumto ha lynti syngkien ban shah ban thiew shah kyrkha ba bun balang. Kaba haba ïathuh Bah Diengdoh Tdong ne ai jaka ba biang sa ïaleh hangto. Pha ïa slem shi kynta ar kynta ruh ym lei lei. Tang ba kiwei kiwei ym ïohi ïohi tang Bah Diengdoh Tdong. Na kata ka daw nga ong ïa kaba phin ïaleh khlem raiñ kumto ha lynti syngkien ha khlaw hap tap lane ha lum ha wah ba lap ba shem ki briew. Te wat ju ong ba ngi thad na u rang. Namar kato ka dei ka jingpoh dor ka jong phi, ka jingkhlem raiñ ka jong phi, ka jingpoh rati ka jong phi. Kato ka dei jingleh poh jait jong phi ïa ka longrynïeng lajong. Ngi uba ïohi, ngi uba ïohi. Ngi bynthiew ngi kyrkha beit. Namar phi la long thik kum ki mrad ki mreng. Phi bud ka style phareng. Phi ïa kjup lynti syngkien, phi ïa khai lynti syngkien, phi ïa leh khlem akor, phi shongkha shongman ha lynti syngkien. Ngi te ngi bynthiew ngi kyrkha beit. Pha ïap, pha dep, pha jot, pha dep, ka longïing longsem, pha man bha ne pha man ksew ruh, ngi tim beit. Kata namar balei, ka jingpynpoh dor jong pha ïa la ka jaitbynriew lajong, lane ka jingpynpoh dor ka jong me ïa la ka jaitbynriew lajong.